Paralok ba ïeit, ngi im ha ki sngi bad ki por ha kaba ka jingshngaiñ kam da i don thikna shuh. Haba ngi peit sawdong ngi ïohi tang ki jingïakhih, ki jingïaleh, ngi ïohi tang ïa ki thma, ki jingkynad ha ki rukom kiba pher bapher. Teng teng wat ha kata kaba ngi kyrmen ba kan ai jingshngaiñ ïa ngi, hynrei kam long satia kumta. Pynban hapdeng jong kata ka por, ka long kaba sngewtynnat ban tip ba dang don ka jaka kaba shngaiñ tam na ka bynta jong ngi, bad kata ka long ka kyrteng jong U Trai. Nongthoh ïa ka Proverb u ong ha ka Proverb ka lynnong ba 18, ka dkhot kaba 10, u ong ka kyrteng U Trai ka long ka kut kaba skhem, u bahok u phet sha ka bad u skhem. Ka kyrteng jong U Trai ka long ka kut kaba skhem tam, kaba lah ban ïada ïa ngi na kano kano ka jingjia kaba sniew, kaba lah ban ai ha ngi ïa kata ka jingshngaiñ kaba shisha haba ngi nang ban phet sha ka. Wat ha ka por kaba eh ruh ngin don ïa kata ka jingshngaiñ haba ngi nang ban phet sha U Trai. Shuh shuh u nongrwai Salm u ong ha ka Salm kaba 91, ki dkhot kaba nyngkong haduh 8, u ong uta uba shong ha ka jaka barieh jong u Bakhlieh Tam Eh un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong u Badonbor baroh. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka kut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Naba un pyllait ïa me na ka shangkhawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki sner bad hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tih bah. Men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet lymne na u khnam ba her mynsngi, na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ha syndah jong me 1000 kin kyllon bad 10,000 ha ka kti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih bad men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Ïohi hangne u nongrwai Salm u batai shaphang ka kyrteng jong U Trai. U long ma u kata ka jaka rieh, bad u long ma u kata ka jingkah, bad u long ma u kata ka kut kaba skhem. Haba ngi nang ban phet sha u, haba ngi nang ban rieh ïa lade ha u, kumta ka don ka jingshngaiñ kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kam pher kaba kumno ka lah ban wan kata ka bor ka jong u bymman pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi, hynrei haba ngi nang ban phet sha U Trai, haba ngi nang ban rieh ha U Trai, ka don kata ka jingshngaiñ, ka don kata ka jingskhem, ong ka ktien jong U Blei. Kumta ka jingkhot ïa ngi ka long, to ngin nang ban phet barabor sha U Trai, to ngin jan sha u ha ki por baroh, namar ha u ka don kata ka jingshngaiñ kaba shisha. Haba ngi kynduh ïa ka jingeh, to ngin ym phet sha ki lum sha ki wah, hynrei to ngin phet tang sha U Trai. Ngi ju ïohi ki khubor kumno haba ki briew ki kynduh ïa ka jingeh, bad haba kim sngew lah leh ei ei shuh, ki ju phet ruma. Don kiba phet sha ki lum, don kiba phet sha ki wah, don kiba phet sha ki riat bad sha ki ram, ïa kaban noh ïap ïa lade bad ban leh ïa ki kam kaba ym dei ban leh. Nga ong ïa phi, kata kam dei ka lynti kaba bha tam ba ngin leh. Ka lynti kaba bha tam ba ngin leh ka long ba ngin dei ïa kaban phet tang sha U Trai. Tang ha u ka don kata ka jingshngaiñ jong ka jingim. Bad kumta ha kane ka por nga kwah ïa kaban duwai kyrpang na ka bynta jong phi iwei pa iwei, khamtam na ka bynta jong phi kiba don hapdeng kata ka jingeh bad kata ka jingïaleh bad ha kata ka jingbym sngewshngaiñ jong ka jingim. Na kano ma kano ka daw phi don ïa kata ka jingbym sngewshngaiñ ha ka jingim ka jong phi, ngan duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. A Trai, nga wan ha khmat jong me ban duwai kyrpang na ka bynta kito baroh kiba don hapdeng jong kata ka jingbym sngewshngaiñ jong ka jingim, kiba don hapdeng jong kata ka jingsheptieng jong ka jingim. Nga da duwai ïa kaba me ko Trai men isynei ïa ki, A Trai, bad men ïarap ïa ki ko Trai Bablei, ba kin shem ïa ka lynti kaba bha, ba kin nang ban phet sha me ko Trai. Haba ki don hapdeng jong kane ka jingbym sngewshngaiñ ka jingim, ai kin tip ba ka kyrteng jong me ka long kata ka kut ba skhem, bad ai ba kin nang ban phet sha me, bad ba kin ïoh ïa kata ka jingshngaiñ jong ka jingim jong ki. Nga da duwai ko Trai Bablei kaba men isynei bad men kyrkhu ïa ki. Nga duwai kine baroh ha ka kyrteng U Jisu. Amen.